U Myntri Rangbah Duh jong ka ri India, u Narendra Modi mynta ka sngi u la mih ban leit jngoh na ka bynta lai sngi lynter sha ri UAE bad ri Qatar. Ha ka jingkren jong u shuwa ba un mih na India, u Modi u la ong ba u la leit sha ki ri United Arab Emirates na ka bynta ar sngi lynter naduh mynta ka sngi bad sha ri Qatar ha ka 14 bad ka 15 tarik u bnai Rymphang. U Myntri Rangbah Duh u la ong ba kane kan dei ka sien kaba hynriew ba un leit ïuh kjat sha ri UAE bad ka sien kaba ar pat ba un leit sha Qatar naduh u snem 2014. U Modi u la ong ruh ba ha kine ki khyndai snem ba la dep, ka jingïatreilang jong ka ri India bad ka ri UAE ha ka liang bapher bapher, kum ha ka khaïi ka pateng bad ha ki kam bei tyngka, ki kam ïada ri, ha ka liang ka bam ka dih, ki kam bording bad ka pule ka puthi, ka la kiew bun phew shah, bad ka jingïadei hapdeng ki nongshong shnong jong kine ki ri ka la nang kham khlaiñ shuh shuh.